belai pat kita ka berilum malak yo. Hei, lei ilut hei ka perthai ka pader. Da lei ilut. Hei, yo ma ka perthai da lei ilut. Kita ra jai ko tu. Nakadaw kajing wal shop upria le kilintik singkeng pei kitinieng julor kijing tungjung tep hakashnong barato kabahap apo ka West Nile district ka ne kajing jia ka belajia mentakasngi karsautrek mentabunai jong newsnem arjar posan tumta pej bat saki dalaki jong kikmat jongpi kalong ka bakumno jia kumno kajing wan jil shop jong ne upria hakate kishno